Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini kilong ki khubor bam tagasni. Ka shivot kadai ka bakordor tam banjob ya kajingale ha ka election MDC ka banong ha ka arhui trik urimpang yathu uba sustenance sotun ukartong kaseng NPP na jirang constituency. Habayo banyak ran chikilat pathai khubor uba sotun ulaong ka ei ka bakongsan ya kajing ya kun MDC kadai banlum ya kajing ya teli jong ki padrulum bat ban aibor ya ki kli nong sin charge nong kat kumbala bha da ka sik schedule shushu ba so tun ka jingya khuni ke election MDC ka de karai upat ba nong kershan constituency baniat shakmat namar ka jingphet no MDC ke NPP badit penyaso syaka congress kumta namar ka jingkul mar jingmun ki pat ba kumta omtip ban ai tiket kum ka party kala shimban penyanghi da UMLE banyo jingshai u kertong NPP udan ban ong kasibut ne kam kodor ya kapati Kumbong kaktin nong way mo one vote counts kasibut kadai ka kodor batling ba kasibut la ban yo ya kata gebenta ka ba ngi angnut bangin poi sa katong jong ke jingjob anak job dulu pentelun ya takam dulu him pendan him penlong kajing penyajan baru pai ba ndak job kakam ka jong ahi ha ka jinglong emeleru ngaju ai kalat kelenti baki pat ba kini bani kendu hadian mangalong emele ngadu emele jong ka konsensi jirang hibro kuwe hadian bangan salong MDC ngan sedai MDC jong ka jirang konsensi hibro kuwe ngan haban tau kilat lenti bangan lek bani syekisnong gitau bani kendu baki dorbesnong ban klan ya ki dorbesnong ban klan ya ki seng samla ya ki seng longkme kenang ba ngindup tip ke ke bangingen le ke ba kamhatam na ke benta ke jingnon kam ke jong kipat ba ke konsensi ke jong waktu tu pula itu ke kuno pisau hakani election MDC hadian layak kita katu kat net yo tu kadan uji kerban pila si opindan kelti job na kalian jong aku kertong jong ka National People's Party nam ta kene ka MDC election dengan syukwa ban partai kandidat abang ipai ke snem ke ba ngalayo ban mikmat e ka konsensi jirang aka shitem usnam arjar khatpra abang isdang bat metak la de ka second term haka term samoi trekam ke ba ningkong ngilala banwara sibun ki kampen roy haka konsensi ke jungi te nagleng jonga ngasgo ba ki pajba hi kitip ki ya kimat trekam ikerkom trekam ke jong emily pangasoban ai ke jingiro ya ke sarkar NPP kabalala ban wara bat kabala priang ke jingkerpat ke jong emily nagbanta ka jingdon kam ki babun ba jong ka konsensi jirang ki ba ki pajba ki ap mi lenti bat sibun lala ban penolong nagbanta ke jingdon kam jong ki pajba ha ka konsensi ke jongi kajile ke MDC election hi kalong ba kumbangi phai biang ala kren he na do ba sedang ke por hadian balada declare ticket kajile ke MDC election ni kalong halor kajing i no kajong i sitting MDC ba Victorani ban lej ban penyeso sa parti Congress ban nakliang ki nong ilam nakliang ki nong kershan baro ya jingmut ba UMLE hi ha banile ekene election namar ba kapor kalalong lingkot palat but kidon ya ke jingkermen ke baskem ke jing shane ak baskem ho emily bon shim me ke nek benta but kum bakalong menta hiru ngali ba ki jingkershan but ya ka jingwan ka jong ki weipat ki party leaders na ka party congress ni party TMC nang ta ki UDP nang ta na ka BJP baki wandot bon pineso bat ka National People's Party kebidai bat ka kam kum ginong mikmat hoj ya kanu ka kam hi kum ukli du hi ban pe ban kiet ban ba kalong ka kam ka bakhia la da bangim don ne ke jingket kli hanai ha bangi don ne ke jingket kli chisin ba ki nongelam ki la benset ngan ha ban bati ke por ngan ha ban ailat ela dia bagi pat ba ngan ha ban bentai la dia kum no ban yo alat ban ai ke jing sakri ke bakamba susu nam ta konstituensi ha ke bidai bat ka kam nong mi khmat he na kaliang jonga ngadu emily bagi pat ba kila penjob
haba ki pai ba kila penjob pan pen i ke kam nga haban trei ke kam na kam ta jing men to jing ki pai ba bat haga bidei bat ke kam lada ba ki pai ba kin penjob yang akum MGC ngani lekat bala ban pen klan ya ke ji dei hapadeng ki ka district council ki hima nang ta ya ke ji dei ki hima bat ki chnong ka thong ka bakhmat ru kalong ba ngakwa ba ki chnong ki badan ha constituency ke jingi kindon ya ke jing itu da ka district council pegan oi phi kumol ong men ka thong ka bakhmat he kalong ban ninyo e ke jing dei ka bajan habdeng ka hima bat ki chnong ki ba fer bat ka thong ka bakhmat ka junga kalong ban pen klan shu e ki dor ba chnong ya ki seng samla ya ki seng long keme bat ki lag da ki dor ba chnong ki klan ka jing dei bat ka hima bat ki chnong ki klan kan pensuk bat kan pen aram shu hagabidei bat ka jinglong ka jingbat ka jungi hagabidei bat kendau ka siap kakam ka ba kum unong mi khmat la kalong MLA ne kalong MDC idon kaman pensa penne yaki ki wa yaki klau ki betap de ka jing pensa penne ki mariang kalong ka jing khu na kamenta ka dong ka than bat ka jing khu na kamenta baro ki paj ba ki breu be yo benta na kamenta ke ha ke jing don kam na kamenta ban yo pensa penne apa de kemarin ke jing penwet puot pej sam kene ngi hab ban I hak jing shania hak sarkar bat nga kentu ke sarkar ru bakin pen state no ya kene ka second phase hak jing pen bet put pe sam bat na keleng junga kumu MLA bat ka Ukraine ba nga jukar pat hero ba ki paj ba ki ba imasa border kindon berbor kin sim me kata ke jinglong trai bat ngine le kat bala ban ai ke jingida bakar pang nam ta juki khnang ba ke jinglong trai ke juki kan sa kan ne kat kum ke jingkwa kat kum ke jing sang ha ke jing don ke jungi ha di ke jela ke jungi ngi don kam ke jing pin itu ngi don kam la belong ke culture ha ka consensi ke jungi ke de ka consensi ka ba ngi jui ha ba ngi ya ngi yeng kat ne ngalabat kum emily ngali ba ki pai ba consensi ki don ni kata ke jing I ya ke jing long tan rai bat ka jing pensa penne ya ke jing so sarong ke jungi ya ka culture bat nga kwa ru bonong ba ya ki pai ba ki badon halal ki hima namangi bun ki hima ha ka consensi ke jungi ba ki dei ban pinim ban pensa penne la de ban penya shu ya ke ka riti ke dusur ke jungi